Khublei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot 41. Haba ka Elisabeth ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei jong ka Maria, i khyllung ha ka kpoh jong ka i la kynjih. Ka Elisabeth ka la dap da u Mynsiem Bakhuid bad ka la pyrta da ka sur bajam, phi long ba la kyrkhu napdeng ki kynthei baroh. Peit, ha kane ka sngi kaba saw jong ka novena jong ngi, wat klet ka homework, phi hap pule ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba saw. Te hangne ngi ïohi ka Maria ka la ïohi ka jingdonkam jong ka ïing ka sem jong u Sakaria bad Elisabeth. Bad ka la leh aïu? Ka la mareh ban don lang ryngkat bad ki. Nga kwah ban ong ïa phi mynta ka sngi kiba sngap ïa nga, ka Maria ka la ïohi ka jingeh, jingjynjar, jingsngewsih, jingïapher jingmut, jingduk, jingbym donkam baroh jong ka ïing ka sem jong phi. Na kata ka daw kan sa wan rung ha ïing jong phi ruh, kumba ka la rung ha ka ïing ka sem, ha ka ïing jong ka Elisabeth. Bad sngap, haba ka Elisabeth ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei, la sdang ban mih ki kam phylla ha kata ka ïing. Nga la ong ïa phi naduh ba sdang, da ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, ngi sngap ïa ka ktien jong U Blei, ngi sdang ban kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, kin wan beit ki jingkyrkhu na bynta jong ngi bad ïa ka ïing ka sem jong ngi. Mynta ka sngi ngin duwai kyrpang na bynta kito ki bym don khun. Ngeit ïa nga, da ka jingngeit phi duwai ha kane ka novena, bad ka Maria kan sa ïalam sha U Jisu, ha khmat U Jisu ka jingdonkam jong phi. Na bynta jong phi, phi hap pule da kaba pyndonkam ka ktien U Blei na Lukas ka lynnong ba nyngkong, dkhot 37, kaba ong, ym don ei ei kaba U Blei um lah ban leh. Da kaba pule ïa kane ka ktien U Blei ma phi arngut, bad ngeit ba U Jisu un sa sngap ïa ka jingduwai jong phi lem bad ka Maria, sdang ban duwai, phin sa ïohi ki soh jong ka jingduwai jong phi. Bad na bynta kiwei nga kwah ban pule ka Salm 22:10. Ha me la bret ïa nga naduh dang kha, naduh ba pun ka kmie ïa nga, me la long U Blei jong nga. Ko samla ba ïeit, lada phi kano kano ka por phi la pyrkhat ruh ban pynduh khun, ne lada phi la leh bad phim pat phla, leit phla ha kane ka taïew. Bad na bynta kiwei, never, wat shah kane ka jingpynshoi kan wan sha phi. Peit ka Salm ka ong kumno. Bad U Blei un sa kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka sem jong ngi. Ngin duwai ruh na bynta kito ki bym sngewthuh kane, kito ki ri, kito ki paid kiba leh ka abortion, ba U Blei un sa map ïa ki, un ym pynshitom ïa ngi ruh na ka daw jong ka pop jong ki. Bad lem bad ka jingïasaid lem jong ka Maria, U Blei ba don bor baroh, Kpa, bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.